cô cái cuốn vậy cái xăm la cái long cái mi cái long cái pa dong in ai thì lo thâu trai ya các bạn train cái badang dan cái seni berkaya kumau Yesus ang pa jong au trai ngaro ngatrai nilo ka au trai udang ai ka por pi nyem la ban tip kumau Yesus ang don ba tip cái seni lem ni ka por nyem la ban tip hari tang ko ikalong wan ai bangin long ki kun jong ka jing dum ai bangin long ki kun jong ka jing sha kuma ka kian ka jong lai pi ka jing bi tan ka jong lai ka city ka ba ning kong shakinong technique to lanong basan ka khot wa khanda ka jing bi tan hi ba ba ha ka sni ka ba crowd ba i dream ka jong trai kam dei ye ki ba i ka jong lai pi ka ba i ka jong lai ka dom hap ka jing bi ta ka kum ka tian ka jong lai hari ki to ke nga kran ka ba prom nga gen pinong so e ki ba long ki Kristan pedeng ki Kristan sidru em kriat ru em mau Yesus la de bonte ngan prino mo da ba prino mo ka jembitar ka jong lai kan wan pi blai u blai ki kun Israel u ong ka la chit ka jai ban riu ka ba khoi hari blai u be no iki na la jong ka ri no blai u be no iki na ma ba ki la yan ikalenti pedeng sidru em kera pi ru ka por ka las do iki Israel tu ka por aga por jong Jeremiah pi ya oblei ru ki shakri ya ka bar thai ru ki shakri kamu itu ki blai thau ru ki shakri ya oblei ru ki shakri wan ne tu ka temple tak hadu bo Jeremiah kumbo la pen bna ya ki jing bishar ka zoblei ula yo i dal ki jong ki khmat bo blei ula bishar na ka bala wanu Nebuchadnezzar kamu i ka kitab ka jong Jeremiah yong ka ba san po ni yo i ba kumdo bang play la penjot ikila ring rao du nyopo se ring dalam wanang turu pi hoi la mi ki parsi la mi ki sadusi ye kaban penjanai ye kata ga jing shakri blay jongki kumba kila yok le mau Moses hoi dan kong ikuma kabiang Henry habala wan ka usim kisir utrai kitrai u Yesus Kristus kimsim itu yo Tadau ka tian ka job lai ka gospel in Yohanes ka lanong ka ning kong tu khat ka ba khat wei ba khat a kong ba lawan hala ki jong kita la ki jong kim sim la itu ya u kai kat ki bala tiang yo u ha ki to la ai ka bor ban long ki kun ka job lai ki bom sim la kha su da ka do bat ka snam la ne be ka mon ka jong bri hari ka ba kom ka man ka job lai pi u Yesu ha ba ulam pen im yang ai fi kam nesu pi kumala plagi ni para da kamon ka jong ki brio rewo blai ule e ka jing ai ka jong u yo ye ka jing isin e pi ka ba janai ka ba kodor pi ha ka juk jong ka nyam ke kuma le sadusi ki parisi habalan tem de ki mau ka pon jong Moses ki le ye ka ta le hau Jisu nya ai ngo ye ka ni ka we ka long Como David ulai thu lapa lau ba hok chung au kalon nyau sien chi sniu ten lien pat wa chana kamper ko ki ba ye chung blai ha ka por ka jing ba khla ayu phi le ka jing yem ka chofi re one show try kat bombat kut ka ni ka jing ai ai ka show try ka jing ma ka dan kat ba midang ring bat pen harman sim pi ka jing ma ka jong try ka don bet ba ni kala ka mo ni phai show try hari tang ko ka lo ni nom dei ban ong ba ka jing ai ai ni le pok ka mon sakala mo kum ka ta ba le khnang ka tin jong le ka ong ka ta ka jing ka nya kam sa shu ka kum kita mo kai ka ta ka jing ka ka New Testament ka ta ka jing ai ti wa kan jaman sim ka nom man to shu la ni le pok de ka ba le ka ba mon le khnang la tip le khnang na sakala mo te kum ma ko David te oh David le pok ka turu dang ma piu David ha ka jing sha ndai bo le khnang ka dei ka jing plot ka do ju ka jing pan shoi ka wan ka jing ka let ha ka jing long ma kan jam sim ka ju kham ta ma dang im ha ka yang kumba im mangi menta ha ka yang ka jong mun sim ma khu ha ka yang jong ka jing ai ka jong Jesus Christ rei la ka taru rei pi habo nang ban kala kamur u sem mi ka jing ai tena dau ai ka ni ka jing tu lo pa bo ba hok u kalon nyau sin siro kun pi lo pi tra ka ba tra wan show tra pen pe ka jing hari ka por nin se ya duai hari ka por hadin bala kut ki ni ka jing yalap ka jing shakri ye ka ba blai dalam hari ka por na dau pi ka ba try
udang kot. Kemong ke kitab Yesaya kelonong pesan-pesan negara kot kaman ningkong kau jar ubawan towan wong. Wan ya kaman tie, wan ya kaman di, ya kata dut, ya kata kata ngap, ya kata su ai wong tie tambah ai pada undang kaman siu bisa. Haleluya. Kani kajing ai kajong Yesus Kristus. Kani kajing trai kajong lay. La kajing penkiap. La kajing kerku hakakam kajang kajing trai kajing kita. Ni im kani kajang kaba mentah mo. Kam tam. Ni yoi. Ni pai kalian ke sorka. Ni pai kajing yadai ke imla salang. Kaba shisha. Kajing jenja hari. Ladang ini kita ia cautrai, apa beli utrai anam dan balawan kan. Hallelujah, praise the Lord.